Nikong sab na ay ngu blay tray kenrat mo bla ay kanika siga ba kerpang palat naman taga jonga bat kinong songsnong joka khasan laban mo prem constituency kajing job ke jonga kamde tang kajing job jonga handre kajing job hi jong kinong songsnong joka laban constituency ngko ban ay kublay kerpang iwe pi we nong songsnong ki ba kersan bikam kersan boro abang ala sajid menta kum MDC jong khasan laban prem ngan tray naman ta jong boro menciski porba dei ka puling la keren ye phi ba nisrang ye kata ka sistem campaign ka batmai mangi khot ye ka silent campaign nalade prem arja khandai nga explore ye ledi nga trei bo batki pajba baki ya ai kata ka mensim ngayo ban trei batki bat nga suthu ba pleng kane ke election kamdi festival kumba phi menta ikum ka festival kane ka dei ban tei ye kalawe jongi. That's why ngashim ya kata karai begini le ya silent campaign where we meet people door to door. Niyo iki meeting ki ba fair hapo ki kontak ki ba nilai abu ik jingilang. Tika ege galong ba sutanat ba ki pajba nong songsong jo kalaban hi ki pediang ya ka silent campaign bat ngatrai lang nes kemat nang bun hi ban penbut. Ngatrai it's high time naman ta jongi ki paj khasi ka ba nginaban klet no ya ka election ka bandai kum kane ka songsit. Mo katem kaput mentan habangawan nang teru nga sakot hadu kentas teng kamlachu it seems kumba kadi ka festival mde su kata ka jingjob namanta bante kalawe tinga nga kami ale ban songsuki ndre nga ale ban sanchar ban pe namanta ka imlang salang ban wanra kata ka jingkela ka baper kumbangala jukren hak jingyalang baper ya kari khasi marui nganumla ban penkela andre ini kuntai kipajba bai jungka khatsan laban mo prem kiba laai kani ka jingjob kaba long kaba kerpang mde tang menta ka jonga kan menta jongki ngan persang bantri kaba bahatam namenta jong ka konsulsi ka jong lojong mani ka jing job jong pi le se ko pi la du banga rem I basenbor itri la itai bentala jong kumu MLA nga kum tau ama mde su la dei tangu common man general public la long no nga rem no jar ka khandai nga itri be beri kadi ka jing no men sim joki pajba bawat janga mong ba ngi itri bangi liwat mangi ndri ka jing I jong pajba kiwat yangi bad yanga khamtam kumu tau mo bala rem re ka jingit kadang slay tengi yo menteri yo ben explore timta ski pi ngi yo ben yang hangne kumbala pi ka jingjob ru kamde shu la ka khat khandai timta si ngalatam khat wispa takala de ki ka ba hanga haladi ka longko I ka bostunat bad piji hapo laban konsensi wat ka meli ru pini ba senbor horjar khatlai itam tang khat wispa horjar khat prai itam hadu nyu hajar arjar pulai itam hadu kat arajar tika bentakan sayat kumta biang kumju hapo konsumsi labat gradually ta ka daw ba kadi ka jingi trailang ken ki ka kam kinong songsong juga konsumsi laban kipe ya kakam kimpe ya kan ka jing songsit bat kipe yo briu batre bat banla banunra kita ka jing kala bat ki jing mentoi ki ba pher khamtam ko mangala akren ning kongru kadi ka commercial area ru ka ba jur ha ka khai pateng ru ngi ban benta ban pej bah nangta da pipe ya ka resu jongki voters ru ha ka MDC ka don tang arpusan persen ndai agak meli ka don hadu 90% ka extra tinga suthu ba ka jingya tre rangkat berki pajba ka deki ka jingjob ka ba long mentasing patu pilong kumbangal ong mentan ngan tre be namenta ka jingdon kam jong pajba dengan pe ke ka benta ka bangala banyo ka babatam mangan le namenta kibriu jong ka konsumsi ngan benta ban pe chata ti bangan tre batno num tre batno ngarung 4 yo ka exact figure ngin pe kumno kolong lagi ni kisiar singat try pelio hi ka jingtip